Peit paralok surprise. Peit ka skill ba don ibi jong nga. Itu ruh dei tang malu mala. Te paralok mynta ka sngi ngi la ïa klet ïa u selfie stick tang ba wat khuslai. Ym dei selfie stick, u stand. Oh, stand. U stand dei. Technology te dang duna ma nga dang pro ine. Te ngi la klet ïa u stand. Bad ngi la use da ki tiar kiba don hangne, shait ong ktien phareng ma resource utilization. Te khublei ïa phi baroh ki paralok parajor ha kane ka miet kaba mynta ngi la mih na ïing hapdeng kane ka jingdum bad ka jingkhriat jong ka tlang. Te kumne hi mynta ngi la don hangne ha Mawlai Mawroh mo. Bad ngin sa leit ban bam ha kawei ka restaurant Khasi mo, ha i jaka bam Khasi, kata ka dei ka Yun Ai Cafe. Te sngewbha paralok ale ngin ïa peit pynkut bad ngin ïa peit ngi ïoh aïu mynta ka sngi na kata ka restaurant mo. Te ibi i dang ñiah kli scooty. Te kane kein paralok ka jan bad ka thika Mawlai, Mawlai dispensary mo. Te ini la hap ban wad jaka parking. Ka parking ruh, ka jaka parking ruh ka biang paralok, ka heh te. Te la pak bha. Te paralok mynta ngi la poi hangne kein hapoh Yun Ai Cafe. Peit paralok to shapoh. Ngin pyni shapoh mo. I la choose. La choose i Marangbah. Te. Te paralok hangne la wan i bah jong ngi i la order. Phi order aïu bi? La wan batai. Sa peit dang la pyni. Pyni la ka bam. Te paralok mynta ngi don hapoh Yun Ai Cafe mo. Ngi la poi ha Yun Ai Cafe bad ngin pyni phi ka bam kaei kaei. La poi ka. Ba nyngkong duh te. Doh masi, doh thaw mo, u spray, u phan. Pyn phan, te phan. Pyni bha ïa phi mo. Paralok ne kein la poi phan mo jong ngi, ne phan put. U phan Garo, u phan bha jong Garo. Ne peit plan i kine ingredients baroh khoit. Te ngin ïa bam ïa shuwa mo. Cheers. Te paralok mynta ka sngi ngi la ïa klet ïa u selfie stick tang ba wat khuslai. Ym dei selfie stick, u stand. Oh, stand. U stand dei. Technology te dang duna ma nga dang pro ine. Te ngi la klet ïa u stand. Bad ngi la use da ki tiar kiba don hangne, shait ong ktien phareng ma resource utilization. Pyndonkam da ki tiar jong ki trai, jong ki trai. Te u phan ngan sdang bam shu da barit namar ngan ju da bam phan. Ki khlaiñ em ki tem. Ignore mo ta background music ba sung eh. Best kein mo tang ba so jong ngi la kham rit tang ba nga tharai ym ïoh copyright te. Ini dei i Putharo chocolate. Ni Putharo chocolate dei. Hooid. Ite pan. Ni u ka Putharo plain. Ni doh jam. Hani doh jam. Tite. Favorite jong phi lut mynta sngi. Peit ka dur la khush em. Peit ka dur. Phi lah ban bam tu phan baroh. Im bam bis ya. Dah. Sim nam sa jong phi bis tu mo. Hooid. Ini te favorite jong nga. Doh masi. Te paralok peit tu. U phan jong ngi la lut mo. Te ni ki jhur jyrngam ruh ki la lut. Te ngin da dep tu ngin sa bam sha ne Putharo chocolate. Ne doh jam. Tu Putharo plain. Bad doh masi tyrkhong. Tip ni dei jhur aïu. Tip ta. Tip sngewbha. Nga te ngam tip. Oi ni. To bam kan phin sa tip. Khia sak ka bam te. U pudina, u ayu. Ner ba. Ngin ïa bam shuwa mo. Wat sa ka tuid eng mon. Bang ruh ata. Peit ne. Ne pyntuid ruh ba tu tetap sino. Ne la bam bam sap. Sa ar tylli. Nga te bam da birit birit kumne. Big spoon. Dok sniang bam, dok mesti tu kham bam la em. Bam. Bam kloi. Bam, bam. Bam kloi bre ngan ngut tylli. Bam kloi. Bam, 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 bam. So. Ha, kan, siang. Siang. Skwah pyntian bang. Bang na. Sat ada cerita ni. Da bam phan ma kane da bam. Bam chuk em. Nga dang pyrkhat bam phan te la bun carbohydrate. Te da bam ba jhur la ngan la don vitamin san. La bha. Balei. Tu. Shu peit ha pliang jong kiwei, ha kti kiwei. Ki hala ruh ki map shu hani ïa ai ruh. Bam kan tu steng. Bam ka da. Boleh. Bam. Ba nga da jingit ïa. Ïoh ada jingdom pa. Bang dei. Une u last bite jong u phan. Bam na phi te. Tu ba dei pat dang don. Pat dang don. Okay. U bun palat. U duna nga khlem tang. Nga shu ong phi 1 kilo. Dei da. Don doh hi nga don don ini. Bang bha bam phan bad doh jam. Ai lai nga doh jam. Maru maru ish doh jam nga dang pyntiang. Favorite jong hatu doh jam. Ah. Jam. Bo beh tu hatu. Bang. Te nga ni la bam kham doh jam. Jam ni ne. Phi ruh dei ban bam tu. Doh jam. Ya dei. Te paralok katto ngi la dep ban bam lut ïa utei u phan mo. Te mynta ngin ïa kalaw noh sha kine kan. Sha kine. Ni ka sha ruh ka la poi. Ka sha ruh dang sa ai mo. Di ksuid tynjang ngi. Ngi shong ha ksuid tynjang. Ngi di first time ban ïoh u kutharu ban khleh chocolate. Te ngan shu mad khyndiat. Mad phi phi? Ta bam phi. Thank you. Little bit, not. Okay. Ta la biang. Bono. Wow, mad uwei. Ta. Tasty. Ka mad sa phi. Bang em, ta u kutharu chocolate. Long kumno. Long kumno. Batai ïa ki paralok jong ngi. U bang. Best. Ban review. Yes, bha. Bang lut am. Nate, da i jajai. Ngai ka sa. Jingwai standard. Uni tu shuti ba bam bad ka shai em. Shuti ba bam bam bad tu tu. Bad dua jam. Bad dua jam. Ya. Oh, in short tu je. La poi bam ïoh, in short tu je. Clean up man tu tong tong. Ngan toilet tu la poi. Ngan kit thymmai. Ya. Nga, ya. Sian ko. Ngan da nga. Ai ïa phi siam mo ki ban ïa kynduh khyndiat sa ïa. Ni ka bang jingwan. Oh, kan asli dia. Phin bam shuh ne? Ym bam phi. Ina ina wita. Tu sama. First time ïohsngew khawa jong ki Pnar. Cha, style. Bang impact lagi bai background music. Mut kyrnga na nga, nga ai lang tu tharu ba uni em shu bat uni. Ta ma kyrnga ïa uni i bam ïa ka dok jam. Ïa ka dok te da ai i baroh shi ruh in bam ba. Ta ka daw hitu ki ba mut khawai sngewbha ban khawai i ba ma in ban bam ha ïing jong phi. Kmen ha ban wan bam khawai. Iwei wan ILP. Iwei wan ILP. Ah, jong KSU. Ban kren shaphang ILP bas mo. Kynmaw sha Arunachal ni sha. Ka ban batai la dok. Bam lut ma. Ila i ïa nga ban bam. Nga la bam. Ore na wei. Peit nga peit ïa office ha i la shong ma. Peit paralok. Phi la ïoh ïa ka bam em. I la shong ne hangtei. I la dei last customer em. Ta ka daw i la leh mon hei. Dei itei ba leh rang bih hei itei. Mar. Bapli. Bali ba ïa nga. Ïa nga. Phi ïa nga. Lynga ba ïoh ïa ka bam ha khi ken. Te paralok katu ngi la ïa dep ban bam mo. Mynta ngi la pyni phi ne surrounding jong kane jaka. Peit. Te shakhmat shuwa ban rung don te jaka thet kti. Jaka thet kti. Tana dei. Ne ki bom ki ksing. Ne ksing kynthei. Ka tnat bha. Simple mo. Peit ne, ne chumba, oh, ne mynmiet. Phi kynmaw em, paralok ne, mano ba dang kynmaw ne mynmiet cigarette. Ne shuwa. Smat bam bha ne san tyngka. San tyngka shi packet. Em san tyngka shi packet. Ka por jong nga. Tu, abi kedi, i ek eng. Ne, te paralok ne dei ta ke ni. Luwer pei mo. Ne ki lai tylli mo bersih gitu. Bas te kami tu sha. Pulit palat pat de. Ini sharang. Ngan sa ki khynnah mynta kim da ïohi kan shi kane. Kine dei ki sohriu. Dei ki no. Ni jan nong kum soh mulu dei, da peit. Jaka buh um dih mynshwa, peit kumtei. Bas dei. Bang. Sos ai tu. Peit seh. Te paralok kine ki dei ki menu. Oh, em hangne kim thoh menu re ma. Oh, thoh hangtai. Kane ka menu. La phi wan hangne em, phin hap ban peit beit ka don aïu hangne hapoh. Hapoh green board ma. Peit ka dor ruh, peit paralok. Peit ka dor kam da rem ei ei. Dang biang ha. Peit mynta ka sngi special kito kan. Te ym don shuh pat ka ja da miet. Tang mynsngi. Te hangne ki pyndonkam beit da ka bel jingbest te. Peit hangne. Pynsawa lane kynruh ïa ka bel kaba wah lada phi kwah ne donkam ei ei. Peit paralok surprise. Peit ka skill ba don ibi jong nga. Itu ruh dei tang malu mala. Peit rukom bat kti. Peit i jam ha em. Mano jam? Ma phi. Ta roi artat kein. Nai ring rajan. Skuin ha. Ya. Ya, tu kumba tiang. U last ma ngi dei. Last ma ngi seh. Ai, dang don, dang don briew shapoh. Oi. Peit kane entrance jong kane kaba dei ïing trep ma. Alright. Te ngin pyni sa kaba don hangne ha building ma. Ka long kumne kan. Shapoh ma. Te na ba simple dei. Ba don hangne long. Alright. Long homely dei. Alright. Ya, ngin ïa noh. Alright. Kham sa ai hangne ma. Sa ne. Te paralok ma tang katto hi video ba lyngkot i jong ngi. Ba mynta sngi ngi shu wan bam ka hano hangne hapoh UNI Cafe namar ba. Te tang katto ka video yn pynkut nangne bad ngin sa ïakynduh biang phi baroh khoit next video ban sa wan bad sa bha ban sha. Like, share bad subscribe kito kiba dang peit thymmai kane ka channel ka jong ngi. Sngewbha ban ïa subscribe bad ïa u bell icon kan. Khnang ba phin ïohi ki jaka kylleng kylleng ym tang ha Ri Khasi. Hynrei shabar ruh kumjuh. Hikai kumno ban leit kumno ban wan ki jaka kiba thymmai thymmai. Khnang ba phi ruh phin ïoh jinghikai bad to ai ka jinghikai ïa ngi ruh kan lada ngi don jingbakla hangne hangtai lane don ba duna hangne hangtai. Lane don ki jaka kiba ngim pat leit ruh sngewbha ban batai ma phi kan khnang ba ngi ngin leit bad ngin sa pyni phi ïa ba kiba bun da lang. Oh, te bad kawei da ngi don ka trip ma ka plan ba ngi la plan te ngin sa pyni phi shano ki jaka bad ba ngin leit bad ngin sa batai ruh ha ki video. Ki sha ei sha Kynnoh ne sha South ne ha India ne shabar India ne ngin sa batai ngin sa ma ngi dang plan mynta ta ka daw ngi sa ngi jah beit jlang ngi khlem pynmih video namar ngi dang bun kam ngi plan ïa kane ka trip. Ba kham bam por re ma. Ba ngin tur bha. Dei. Namar ba ngi hap ban shim visa ïa i shat te ba. Kane ki procedure shi ïa kiba bun. Te na kata ka daw ngim pat ïoh ban pyni kumba ong i Bim mynne te ngin sa ïa pyni pat te ba. Te, ja. Okay, bye bye. Bye bye, good night. Good night.